Hakamit ka arpu pratrik nai luar arja arpu saw ka kenhun ki hati khlau bamla bantep hadu katnu tili ki don kilawan ban thombor biang ki jingthung jingtap badi ki ying kisam hakasnong khatsan mail kabahap apo ranikol civil subdivision south west castle district ki tulong kubor ki thu baki marrep bad ki jingthung jingtap ki blasha penjulor ki hati kilong ki dengkwai sotrun dengkait bad kawai ka yeng bad danbok hakate ki jingja umsyam ladon bam saw Katkum ka kerwo kubor na kinoilam Karanikor Area Farmer Association katau ba Michael Lingdo President bat ba Kerman Rija Secretary kilai thu banadu kisnam baladap kaseng kalalik ban ujor hakibor bedai kmi jong katanat wildlife kumju ru ha office deputy commissioner South West Castle District ha kabai dei bat ka jingwan thombor ki hati khlau henry nakaliang ki bor office kila syukut tang ka jingkular bat ki klem le yei kilai thu ru ba nakaliang katanat wildlife Kalawan jengo bonsin bat kila kularu ba on a jingerap ikinong rap hakaban nakaliang Karanikor Area Farmer Association kala penlong ye jingelang pai ba bat kala simru ye karai ban siat yapno ye kini kimrat henry tang sisi arsi nakaliang kibor badai kmi kila karpat badum le kumta bat kila kular ban simkhia henry kaniru klampoi sei hut au ngidap da kejing sefsi kum kinong rap namar ba Nakapor sekapor kini ki hati ki sajuan pendik sajuan penjot ya ki yeng kisam ya ki marap ki jongi ki nongrap lambut sin bila lejut ha kita ki bor ki badik mi kumjur ha kaliang jong kesorka Henry naduk ki snam ki bal lenyo kumba pidi jui nakapor sekapor ba kajing lejut kajongi kebut kam seso bat kam trikam ai ngila persiang banyak keren ban wan be no ru ia kini ki hati khlau ki basajuan penjot ia ki marep ki jongi ia ki kisem jong ki paranorap Henry na kaliang ki bor badik mi hadu mentaru kam sem la seso hak ni kisnem ki belel no ngiliyo ia ka jingkular ba kinu ki marep lani ki nongrap ki basa penjot ia ki marep ia ki kisem ba na kaliang ki bor badik mi ki kloi banerap na kamata kita ki bar syakta ya ki marep lan ki kisam Henry hadu menta ngala banong ba om padon wat weru nongrap ubal syakta hagni snam hagni sngi bala letno ba uyo kita kijing arab bat ngila banong ba kane kijing kular kai jong kita ki bor badik mi lan kata ka sorkar kemut kai sukular tok ya ki nongrap kijongi Henry hadu menta kamsiam la seso na kamata kijongi ki nongrap Ngila penpau ba hang ni menta tu kinorap kisah hi tang ha kijing jau umat hadu ba ia ki marap ki ba de ben yok het yu so kijing tre system kijong ki Henry kasya penjat na katno kijing susi kijing thang jong kinorap lam ong ba nakapor sekapor ni sya penjat pelada kalong kumne sai ken kalawai kijong kinongrap sai kalawai jong kinongrap jong kene kedong katany ko jungi lada kita ki bor badik mi kimsem la sunyau la ne kimsem la ailem kakti kamon kakti kediang nak peta banerap ya ki pat norap jong kene kedong katany watla katne ngilesya jendiar la arsnam la snam menta nakapor sekapor ni sya penjot kam desu tang ya ki marap Henry wat iki kisamru ni sya penjot haduk katne kepor menta ngala ban penken mau bahak ni snam ki bar lenyo ni nakaliang jong kinongrap bat kumjur ka nakaliang jong ka Karanikor Area Farmer Association ngila penong ia ka jingelang pajba hadu ngila sim ya karai bangin siap no ia kini henti khlau Henry tang sisngi arsngi ngila yok tin nakaliang kita ki bor badik kmi ba wat num le kumta kilawan ut hangi ba sngo ba kilawan kerpat ti hangi ba wat num le kumta ngiru da kaji kuj musim ngila sim no da kawai karai ngila penkelan no kata karai bat ngila IT no haki bakin le ai Henry ke basuse ba nadu hi kata kapor ba ngila penkelai kata karai hadu mata kam seso ai ruam bat ni nang sia penjot nakawai kesni nakawai bunai nakawai kesnam sia kawai pat kesnam Kilapan pauru bakalong ke aka ke basngsi ikinongram bakat umitirang ba kejelau konrad ke sangma hababa pius marwen emeli Karanikor lopen sngow ya kani kamat hayeng dor bartawan Henry wong penban ban yasa lang bat brio bat mrat kani kejingkan jung u kamut baki khen ikinongram jong Karanikor kum kimran
kumta ka Renikor Area Farmer Association menta ka khot yo mitrang ba badan borom basngo ba banwan daladi banwan salang bat kini ki hati khlaw khanang bo unsung thu katnu ka jinge namat ka jingpen jot jingki hati khlaw ya ki yeng kisam ki marrep maryang ki ding ki si bat ka penher sengi ki briong kaseng kala berngamru balada kandang ya ja ba kini ki hati kendang wan penjot kimban siru ban lumbiang ki pai nogrem ban simbiang de ki wei ki rai ba kham tenge Tangim don isu ban ong ni ban kren hakan ka por manta dari susah kumala kalian sekretari akan meneng susah kajing dom susah ba kajing susi ya ka bak sarkar na ka por sa por ni la kren la pentip saki sa gimdon kanu kalat kalenti ban ai kajing arap na manta jing ginong rap hawa kajing sisa isya ban ai kublai kerpang na manta jong ka wildlife namar balai namar ba na kalian jongki nila ud nila nam nila pentip saki kila wan lagi pau sin Saya jingwan joki kelong kisuan met kli kumangi nongrep milong kumli kumangilong. Kemudian gino tier jing ada na manta ban ai ki ya pan hirap na manta gini gimra klau. Te khrisbun na manta joki lawan. Te nrek masosik pat kalong ban nakaliang jo sarkar gidi ban simkhia na manta gani kakam. Mar om dai tang manta na kapor sa ba ya jing sosi sa jing penjot jing sistem gimare bat we jing tenkam jing gimnongrep. Hot kisawan ai kublai ru juga pon na banta yung MLA juga Renikor constituency pa Pius Marwen ulebra ulebren hapo ka assembly na banta yung kanika yung yuan ki juga di barkaw kanika than ka dong jo ni Renikor Henrik Basusi kalong nakalian yung chief minister juba pa tu por ong ba ni hapa salang pat briwan marat kata kalong ka ka ba pen ksra jimut perkhat ini kumnu ngi briwin sa lang mat kimrat kabamut sai ka kresai mentah ni kalong ba nakaliang jo chief minister ula khanya ngi Renikor kum kimrat hatong nginut semua bangin salang bat kimrat wat ya kaying custom kat din penjot te ka rebut bangin salang kimrat dan penjot kaying custom nang biang penjot ngi bru kai ka banja kadi kalong jing kren khna kan khulung jo chief minister te la pilong isya to bru kum no alam jo jelai per kowe khot so phau ka pjang so phau chief minister manta pan salang bani por Renikor bat kai imar khma ka banja lara pinut pan salang bat kimrat wan bagi menta pan salang hani por Renikor namar ba kajingkren kejong i galong ba sukren tang ban tap email ya ke ba pinong rep kila dawa nak menta jong i pato kawairu wasusi kalong ma nakaliang jong wasi in chat juga Renikor BS la khot yang aku president ngan mi spot sanat ngingel alai pada kaliang jong la kerpa jingi masuk haban plek no yang jing berngam sedi hati namar ba kamlong kami hap namar sarkar kam sa ban sedi gimrat ngi haka jing lengkut jing mut jing perkhat bani ko ya ke sarkar ko ong ngi la pediang ya kata bani la weng no ya jing berngam jong mi sedi abi hati hendai wangi la weng ya kata tidak kaliang sarkar pat ka kham wan khmi ber kham le ai na mata jong i te namanta kan deru ya ke bangi la ong to ko por bangi weng no sim la pa sim ya karai menta ning sa khat biang jing elang sa istin ngi du hap sim biang da kawai karai ya ka bang suko ngubay ya ka ba sarkar ka ong ka kan hangi ka jingyap yi kan long ngi kumbinong rap hot au Habatin, pej bahaki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi ban ai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya